MLA Kamaulai constituency uba Bright Starwell Marbanyang mentakasngi harengkat ki engineer na katanat PHE badipet ya Kamaulai kilalet banjurep ya kajingpentre ya ka skim sam nejal jiwan mission ya kishnong ki bala kentup hakajing yo ajimentoy ya kanika skim hakani kajing jurep uba Bright Starwell ule kenduru bat kinong yalam jong kishnong jong ki kattu katne ki kentot jong Kamaulai kani kajing jurep ka kentup nadu Kamaulai nongkwar mauyong mautawar nongko bat kiwe pat kishnong hagajinya keren bat kilat pathai kubor hadin baladap banjurip yakini kijing pentre ya ka skim JJM hamaulai ulapan pau kajing sngoben nyau halor kajing bom ya syakmat satya kajing pentre kam ya ka skim sam halum mau nei hakaba menteri rangba ka jala ukan rat ke sangma uladap ban pli nadu ka hanyu tarik kala lingkot araja arpaulai Henry kaba kajing pentre na telong bantanya ka kampat sedang satya hadu kisngi kiba mentah ulaong bana kaliang jong ula betha iki engineer na katanat PHE bakin lum ya kecing yalang hakini kendiat sengi baladap hapdeng kitrai jaka badan kani ka telong ka jaka banyat ka telong bat kiwe ban sengu thu ya ka daw ba kajing pentre kani ka skim kam layat syakmat kumbalong kiwe pat ki skim ulaong bah kajing jurep ulalap ba kajing pentre hakiwe ki benta ka maulai kum haki benta ka mau tawar bat kiwe kalayat syakmat bat ong bakat kum kajing ya thu ki engineer bala kumnu ru kajing pentre syakini ki benta kala kenjo palat ya ka hanyo pau person ulaong bakumu MLA baki pat ba kila banshat ya kalingkor na kaliang jong unyai budden ya kani kajing pentre ya kani ka skim kenang ba upat ba ka maulai unyo jing mentoy na ka ka baka sorkar pedeng kala dep ban mang Jadi kong ya ngasuban penpau kecing sungu ko jonga ai khule ki officials jonga PHE nadu i additional CE ki is kumjur ki SDO ki JE jonga PHE ki bari pet khamtam hai bidi bani ka scheme JJM te mentang si ngilayo ban det hakaling ki jaka jonga snong mulai ya ka ba kani ka scheme JJM ka la rung te kawai ka ba smo ban pau ka jing kemen ka long ba ha wi de ba kini ki than ki ba shani kini ki mau konro nanta kani ka motowar nanta ni ki saw bat chadu sti sha sharum jong saw mo ti sinong nadu nong ko lo nanta mo se khanam denja te ba yepit bat kini ki benta te ngayo ban yakran bat additional CE te nakaliang jongki kila assure khamtam ha wi de bat ka motowar ya kaba kila ong ba da kumdum no by December hapo jong by December kamut da kumdum no nyopo prapo persen na ki household lala ban ya ka te kata ka assurance kaba nakaliang jongki kila penpau ho le se kindon ka tu ne namar kindang ya ka trial ru ban test yo don ki jing thut hang yang tai te ki ong ba ngimla ban assure 100% te henry ka basnat kalong ba da kumdum no nyopo prapo persen yong by December kamut ki lala ban penbiang ya kata kadang kolong ba gidan katu ni ki benta ki banong kam kham tam di bat ka kani ka pom house hang thia po kadam ku berhenti po kadam hang thia po motowar te kata ki mala patla ban pendem te nge scam ba ha ki tayo bat ki benai mo dang sa la pendem kata bat kum juru kadon ka khendiat na kaleng jong ka kami CL mo ki patla ban penpoi ki patla ban charge ya ka ya kalat gitu jaka namar ki penong kami ki pom ki bakham he penong kam ka boarding ka bakham khlan te ya kata ru nakaliang mene ayo banyak keren ru bat u AEE jong ka MECL ka ba ubari ba in charge ni po maulai te nakaliang ka jong ru ong ba mo kirong ka tu ni ki benta khamtam ki ni ki lan sini se motor ki benta ki basidrong ki ong ba ya si tang po ar lai singi le si kila ban charge te ni kila charge kemut kila ban
pentri ya ki pom ki bala don kat tu kat ni ki benta tena ki tu pat ngla yo ban test te kata kari ka kubur ka ba smutanat habi di ba kecing pentri ya kini ka Jal Jeevan Mission syakini ka benta ka ba syani ten rei ka wei pat ka ba khandiat le sing la banong ka ba pen so diau ya yangi ki ba yalit inspect mene kadi kini ka benta pat ka ba di syatai shliang ta kalong ka mulai thlong nang ta ka block 13 ko nong kwar nang ta ka moyong Jepung bat ka moyong rim te kaba kham susi kalong ba ha ki tugi benta nang tie na po sus jong ko na stai sha shiliang stai te katu ka benta satu kamud na po susi jong ko ka progress of work zero padon ye mo te ngalaya chrum seneng te ki briu kilai keli mo kumno kan long namar baro ni smuthu te ki benta kham tam te ki lan moyong sti ki ba ka ka jinjar ba te baru kila ap khmi lenti mar kani kumbang lai I la de ban pli la de ban launch kani ka Jal Jeevan Mission po maulai nang thina po lumu nei te ki pai ba kila ap khmi lenti mo kila ap khmi lenti te henrei ka I ka bangi lap pat on the ground bangi wan taski kalong le sing lam nong ka ba I penduk jengkermen nei tang ba na kalyang ka jong ki engineers ki ong mo tunginya tristom mana kalian ka jong aru ong mo ngine tristom ngine persang wala ra kapur kala long kala kemhan ngi perkhat ya kapur kala long kemhan mar ngitip ba ka Jal Jeevan Mission kadai kalong time bound kadai tang by December this year adi ban pendep ya ka genre ngamtip haru kan no mo ngila ban pendep ya ki kam ki ba dang hap ban sedang bat ki basa ya kita ki benta ki bastai ka thlong nong kwar bat ka moyong hoj le singim la ban ong pat ba ka progress of work long 0% baru ndai kidan ki benta pan habi di bat kini ki tangki ku mangi I mene po moyong nata po moyong rim nata wat atu po block 13 nong kwar ru te kitu kala progress si dan ki bla 60% dan ki ba 4% dan ki ba 10% ke progress of work te ngi kimulenti mo te kani kalong ke kerpat ka jonga le si mo na kalyang jong government ru ngan selit banyakran ba kin chim khia nang ta ngada request ru ya ki stakeholders baru mo ki badan benta ba ini tristom bat kham tam lili na kalyang jong ki mo ki baidan benta kani kan ngini long kelut mensiam nang ba kalong ke jong mentoy nang ta kinok song ki jong ni po mulai I menang laong ya additional chief engineer jongka PHE laong yu ba ban convene ya ka wei ka meeting ya ka ba ki stakeholders baro kindan hanta khnang ba ngila anya kran nak basai mo ni kran nak basai ban suthu ya ka daw tan rangis thu kadon ka imat kadon ka misunderstanding la ne kadon kanu ka problem te ngalaong ban ya convene khnang ban suthu khnang kan sai mo khnang kan sai petla jan system ka jinga lenti jong kani ka Jal Jeevan Mission tan rei hadu menta pat katai ka benta ka ba syatai dang sakut aku umdum te ngasngu balong upat ba long no kam bah kan ban bu upat ba ka jingdum dan ne ban wat ban ai upat ba ya ka falsehood no te ngang ong convene khot ya ka meeting ya ka bangin khot ya ki stakeholders baro ki bedan benta nang ngin song lang ngin yamir jingmut ngin perkhat kan nam kwa ba kani ka bha na ka central government ka bla bha ya ka jela me glia hi bar oi kan thup lang ni ki benta jong snong mulai bakan sep bo pa ba un tu nong len te kata hi te si nganom la ban tip mo namar ngam di PHE minister no te ngam tip ya kata nama ka responsibility ka hi hau PHE minister ya kata ten rei ngang la ban kren tang ya ka bangawan mentasi mo wan ha kan ka constituency la jong hi ban pej ya ka progress of work ka jinga jong ka kam hadu ka no kala ya te kum bangala batai menta mo o sakawi ka benta ngasu kemen mo nam ta kinong sosnong ki badan changni ka benta namar ba ka progress of work chani kum bakalong menta hi lalong 80 almost to 90% te kum bakila assure menta by December da kum no kumud 70 to 80% kumud naki household lala ban plat ya ko
Tenrei kumbang la batai pipat ka ba kabanta ka ba stay pa kadiga iki ka ba inang haban ya walk out wan ngai scam hi mo ini tri stone na kaliang ka jungar ban persang kumno ban make sure ba long ba ngin petrikam ba long kitu ki nong sosnok ki jongi ba sto kaliang kinum du le noi ken ya kan ka bah malamang da ka sarkar India